bangin pawarngi ay kublay ya pibaro. Hoy kiu, hoy kiu. Kamay rang ba, kamay rang ba hakishin rang kasi jongi. Ni day ban kit ban ba ya jing e kari kasi. Hoy kiu, hoy kiu. Kumbala don jing mut dalele wat om shating ban poi shadu bakut sakhana hakilong din. Hoy kiu, hoy kiu. Aku para seng kasi tongin yang teli kawai namar dan kamangi ban pen itu aga pertei. Hoy kiu, hoy kiu. Ngin no jing sarong ban ngin yang scam ha seng kasi namar kentin ka ong badan kamon dan kalenti. Hoy kiu, hoy kiu. Ngi wan shasla perthei da hukum bapa ublei ban ka maya ka hok bat ban in tibriu tiblei. Hoy kiu, hoy kiu. Mangingin yai persyang oh syaprang bangin nang kiu kiwai pat ki nang ran hang ne ka hiar ka jaj ben riu. Hoy kiu, hoy kiu. Lada kum nengin long tongin yeng batrai chitom sarong te la ka jong bangin poi te sha ka thong. Hoy kiu, Henry to mau bat kum ju to da perkan ban kret laga ten rai de jaj men riu kabalayap. Hoy kiu, hoy kiu. Jing ekin bud hisya jing im reng ba jing dum tlim lada dan kania un ud yem rem barit mesim. Hoy kiu, hoy kiu. Ngin yeng tu mau besiu da jing sun ran jong ka hok play kan e ka bok kar ngiu ban im shush ngan ya ka perthei. Hoy kiu, hoy kiu. Ngin sai klem jing shung thai la ka wai lam ngin pen ta lain perthei kas kem ban ngit kum u shin rang badon ka man. Hoy kiu, hoy kiu. Jingej blapen wandur la ka benta ka bangi dai ka jaj ben riu si sur ka ju pertaya ka hoblei. Hoy kiu, hoy kiu. Hu ben riu salansar ud unam uyai perta ya hoblei ban bisyar halat hajing bakla. Hoy kiu, Jingja buram. Hoy kiu, hoy kiu. Kumki para samla la kan thai ne ki shin rang haba pikran khana to da sai ki sur babang. Hoy kiu, hoy kiu. Jing e ka ba shir kai Bashar kayu kun ka si ka ju yai ban kata ka dai ka kam shong kha shong man. Hoy kiu, hoy kiu.
ช่องข้าช่องมันรู้กันเพรนายโฮยกิ้วโฮยกิ้วSama kaseng kasi sama kaseng kasi la akor tori kendong knang bala shai shisngi nam yong pi kan sa yu nom Hoi kiu Hoi kiu kapor kin kam shashu tongin ya kendit ben riu ben klan ya seng kasi knang ban im slem ka yai ben riu Hoi kiu Hoi kiu kan i usiar lai sin tang kata la mi kasi ban pen ne lariti de satang manga ma pi Hoi kiu Hoi kiu Hakmi te ki sentiu ki ba pu halor umau ki im ka jaj ben riu dai lang ba usim nong klau Hoi kiu Hoi kiu kamla kayap bendi ban yai long kum sim rau jong pi kan tin ki ba shos bai u sim pi ra sing jong ni Hoi kiu Hoi kiu bat dai shisha hanta pen le jing mut la jing perkat men sim sin rang jong u hangi shisha kan yai persan Hoi kiu Hoi kiu Napo kari jentia misa uwe ukun rangba ukun ubam salia uta udai ukyang nangba Hoi kiu Hoi kiu ha utalai bam hok jing bam ban se pen bor usha samon kadem hingon lai luit kari hapo sispa Hoi kiu Hoi kiu kum kari lai pesim kam nong yalam ha u kapoi keng nong bahu belin kublai gori kad ardoloi Hoi kiu Hoi kiu Salakan rat upai ui kan ting sentin rupa kakli lada hadiang kari kan salong rau sirta Hoi kiu Hoi kiu kini baro arngut kidai kundap senrang imei jing im ki ai tilut ban buka nam hasla pertei Hoi kiu Hoi kiu hakis pas nemen shwa niam kasi kala jentut henry kaki imbyang dai lengba kad henry ungun Hoi kiu Hoi kiu badai lengba jengki niam kasi kayang bat kaskem badon le samangi mano bala bat ben klem Hoi kiu Hoi kiu kum ki sisangi trang ban penne bat ban pensa ngin ken diang ban but ren tiru kat bala Hoi kiu Hoi kiu nasngi hadu kamit ban ya bin por ngin dei ban klet jing im kan nang yo bor man ki jaj kam tik na ngin dem